Da ka mynsiem ka jingïeit bad da ka mynsiem ka jingsngewkmen ngi pdiang ba ngi khot sngewbha ïa phi sha kane ka Jingïaseng Healing Festival 2025 ba la pynlong da ka Potternet Gospel Media Ministries. Ka tarik kan dei naduh ka 10 haduh ka 14 jong u bnai September jong kane ka snem 2025. Ka jaka kan dei hangtei ha madan Polo bad phi lah ban wan sha kata ka jingïaseng da kaba phi khot ïa ki bahaïing ki basem ki jong phi, phi wanlam lang ïa ki paralok parajor ki jong phi. Ngin duwai na bynta kiba pang kiba shitom. Ngi ngeit U Trai u don ban pynkhiah ban leh ïa ki kambah kumba u la leh mynshuwa un leh ruh ha kine ki sngi. Wan da ka dohnud kaba ngeit, wan da ka dohnud kaba ap kyrmen, wan da ka dohnud kaba khmih lynti ïa kiei kiei kiba khraw na U Trai. Naduh ka 10, 11, 12, kan don ka jingïaseng paidbah ha ka por 5:30 janmiet. 10, 11, 12, kaba mut sngi Balang, sngi Palei, sngi Thohdieng, 5:30 janmiet. Ha ka sngi Saitjaiñ pat, ha ka 13 tarik kan don lai tylli ki jingïaseng, sngap bha, kaba 10:30 kan dei jong ki khynnah rit, ka Kidzo Praise. 10:30, nangta ha ka por 2 baje kan dei ka jingïaseng paidbah, bad kumjuh ha ka por 5:30 kan dei biang ka jingïaseng paidbah. Te na bynta ka Kidzo Praise wanlam ïa ki khun ki jong phi ba kin ïoh ban ïa sakhi lang, ïoh ban ïa shakri lang, ban mane lang bad ki khynnah jong ka Kidzo Praise hangtei hapoh madan Polo. Wan ïalam ïa ki khun ki jong phi, nga kyrpad sngew ïeit ïa phi ki kmie ki kpa ba phin pyllait ïa ka por ka jong phi wanlam ïa ki khun ki kti ki jong phi ha katei ka sngi, ha ka 13 tarik sngi Saitjaiñ ha ka por 10:30 mynstep. Bad ha ka 14 tarik pat ha ka sngi U Trai ka jingïaseng kan don lai tylli, kata ka dei mynstep 10 baje, nangta ha ka por 1 baje shiteng mynsngi, bad ha ka por 6 baje janmiet, kine kin dei ki jingïaseng paidbah. Te ngi ïawer ïa phi, ngi khot sngewbha ïa phi da ka mynsiem jong ka jingïeit ba ngi kwah ban ïohi ïa ki dur ki jong phi ha katei ka sngi. Wan da ka dohnud kaba khmih lynti na U Trai, kiei kiei kiba khraw U Trai un leh ïa ki kambah, u la pynkhiah ïa kiba bun, un leh biang ïa kata ruh ha kine ki sngi. Wan shisha da ka dohnud jong ka jingduwai, wan da ka mynsiem kaba kyrpad, wan da ka mynsiem jong ka jingngeit, phin ïohi ïa ki kambah ki jong U Trai. Wanlam ïa kiba pang ba shitom, ngin duwai kyrpang na bynta jong ki baroh. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem ïa phi ha kitei ki sngi. Blei un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.